คุบเลพีบารอนักเลี้ยงกระดูดาชวนแกนราชิลองอีเปลียงเซาพายพีชกทุกขบวนตะกจันมีดชวาบันพาชกิขบวนกิบบัญญัติเงินเป็ดช่วยกิมัดบกองสันลาเป็นเครยกจิงเทปกระเตงกิกระต้องนักบันตากะ election ชกยิงดอร์บาร์เท้าอ่านกับกุจราตเป็นบรรดากะ election commission ยกตาริกนักบันตากะ election ชกยิงดอร์บาร์เท้าอ่านจองกินเรียวตลีกีจิลลาท้าวกสรการแปลงยากะคอมมิตี้บันเป็นคลันยากะรุกมขมีบัดอีทุยากิจากาปุเลบะขามชลอดชาฮาจิรอุเฮปุเลตอุบะจีเคยังไรหักมัดกะเยงชารีองอุมินทรีกะตรัดกิกัมโปเยงอุบะลักเมนริมบุยบลาเดบบันเวงกัมชิปอร์บัดออนปลัดกสรการยากะสกอลาร์ชิพกิคณะปุเลหักตายาวกะบันวันองอุมินทรีกะตรัดปุเลพุธีอุบะลักเมนริมบุยki khubor ki babnya las dang ya gajing pen khre na kabenta ka election sha ka yeng dor bar thau an ka Gujarat hadien balapan bana ya ka tarik jong ka benta ka baningkong ha ka benta ka baningkong ka jinga the vote kan long na benta ki prap khandai tali ki constituency jong ka Saurashtra Kutch bat South Gujarat ki kirtong ki la ban thep kirteng hadu ka khat South rik unai wing jong ka benta ka baningkong ha ka ju ka por ka election commission ka lapan bana ru ya ka tarik na ka benta ka election sha ka yeng dor bar jong ka jilla Odisha Rajasthan, Bihar, Uttar Pradesh bat Chhattisgarh badru nakabenta ka election jong ka Manipur parliamentary constituency. Ka sarkar pedeng kala thaw ya ka committee ban pen khlan ya ka rukom khmi bat itho ya ki jaka pule ba kham shalor ki kin don jong ka committee ki long ban pen khre linti na benta ka National Accreditation Council ka bla yo I ya ka National Education Policy arhajar arpho katanat pule puthi kala ong ba ya ka committee on lam khmat da Dr. K. Radhakrishnan ubalong chairperson ka Board of Governors IIT Kanpur badru chairperson Standing Committee of IIT Council ka India klalong ka way nakiri ka bayar tam ka pule puthi ha ka prathai Henne ka sngi la wanra ban hajir yo he pulet uba GK yang rai hakmat ka yeng shari halor ka jingpen don kam bakla ka jong u ya ka pisa ha ka bayadei bante ya ka yeng National Emergency Response System NERS ha Sadar Police Station Umentri katrat ki kampo yeng ka sarkar jilla uba lakamen rimboy hinin ka sngi ula pen bana bala weng kam shipor yo he pulet ubala sha pengat ha ka jingpen don kam bakla ya ka bor ula ong bala ujor mukaddama ya uni yo he pulet bala kem ya u bat ka an kan le ya ka badon kam hakarukom ka badei kumshi binta la dei banra hajir ya uba yang rai men ha ka sngi pale henry na ka daw jong ka jing sha sumar ka jong u ha civil hospital shillong la ha ban pin sange shua and person have been arrested so legal process will follow Umentri katanat pule puthi ka sarkar jilla uba lakamen rimbui ula penbena bahaka tayaw ka banwan ka sarkar kala ban pelat no ya ka scholarship na ka benta ki khanna ka pre but post matric uba rimbui ula penbena ba ka sarkar pedeng kala dep ban pelat shi spa sapupla klur tingka minta ka tayaw bat kirmen bahaka tayaw ka banwan kan la ban pelat no sha ki khanna la ban pentip hang ni bakani kala wan hadin jong ka jing ur ki khanna halor ka jing penslam ban pelat ya ka scholarship Government has released 148 crore this week only. So we hope that next week we will be able to disburse all the scholarship of the students for the pre-matric and post-matric. Ka St. Edmunds College Shillong mata ka sngi kelas dang ya ka jing rakhe dapshi spa snem ka jongka. Ha ka sngi sedang jong ka ni ka jing rakhe lawan ban saki dagi samla pule barim bat bamenta jong ka ni ka college. Lapan long ki program tenrai ki ba ipu ipieng bat ka tem karwai ha kani ka sngi ha ka ba ki nong sha khot sngo bha ki samla pule barim bat ki nong hikai ki pen kan mau ye ki por bala lej bat ru ban perkhat shaphang ka lawei Umentri katrat pule puthi ka sarkar jilla bat ba deiru samla pule barim jong ka college uba lakamen rimbui ula ong ba ki samla pule ki de ban long ki bala pen khre ban yaisha katkum ka jingkala ka por ula ong ba omdon ka aka kum ka jing bomla henry ka de ka jing hikai bat ki samla pule na lor ka jing tre shitom ki deiru bandon ka men sim yakun
ulapen kan maru ya ki artli ki jing hikai ki ba ula yo na kaneka college ka ba uyai buat hadu menta kata ban long ki batista bat ban pikir where Saint Edmund's College has teach us, Saint Edmund's College has give us the way to be able to be someone in society. Brother Shannon has teach me two things in life which till today I cherish. One thing which he teach me that the importance of attendance and carelessness, which I try to be. U MLA ka West Shillong uba Mohendro Rapsang negasngi ula sam de kitiar ki bakentop ya ki jaka bret nyut ki sembai jhur sya ki arspa sau pongut ki nongwan ya shipmenta ki belayo jing hikai na Bethany Society halor ka kam thung jing thung ha phalau ying uba Rapsang ula ong ba ka jing mut jong kane ka long ban kentiau ya ki rukom thung jing thung ha ki phalau ying na ka benta ki long kme ba kin yo thung ya ki jhur ki ba khoj ba ki ba teimen ba kani ka jing ai ba kani ka jing le kan mentoi shibun bhai ye ki long ye ki long sem ye ki kme ki long kme kamni tangi ki long kme kani ru kan hikai ye ki khun ki tijang ki bakin ya don ka mentsi man ye trailang ye kani ka kam labun ba ki long ye ki long sem kimju ki khun kimju tepsu ye kani ki jintong jintep bat lemma kani ki program na kme ndi ba ki khun ki tiru kini shim interest Mentapat nginya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha Shillong. Ka jing shet kalong arpulai point iwe degree Celsius, bat ka jing kriat kalong kat ar point san degree Celsius. Ka jing sngem ka haw kalong ripu na ka shi spa men step, bat nyu pupra na ka shi spa jan mit. Ka sun meneng kan rang ha Shillong bat ki jaka bamarjan. Sa shisen pat ngi pen kan ma ya phi ba ya ka ni ka khubor jongi, phila ban pet live ha ka YouTube channel, bat ru phila ban pet ki khubor ba man la ka sngi, ha ka Facebook, Twitter, bat Instagram, jong ka di news Shillong. Shwaban poi sya ka pakut jong ka thup khubor ngi ya pet biang sa shisen ya kimat ba kong san. Lapan kre ya ka jing tep kerteng ki kertong na ka benta ka election, sya ka yeng dorbar thawan ka Gujarat. Penmena ka election commission ya ka tarik na ka benta ka election, sya ka yeng dorbar thawan jong ki hinriu tali ki jilla. Thaw ka sarkar padeng ya ka committee ban penklan ya ka rukom khni bat ithu ya ki jaka pule ba kham shalor. Syah hajar uhe pulit uba GK yang rai hakmat ke yeng syari, ong menteri ketenat ki kampok yeng uba lakben rimboi baladep ban wengkam shipor. Bat on pelat ke sarkar ke scholarship ki kena pule hakatayo ke ban wan, ong menteri ketenat pule puthi uba lakben rimboi. Teparlok katung ila poi syaka bakut jong ka thup khubor jengi menta ka janmiet haduk bangin de syambiang bat phile shwai ka sngi khublei phi baro